Dashipho ban kitin kershan ka KSU umsning circle bat kumjuru ar pusau ban no MLA bat MDC umsning constituency shakilanot ki basakta eryong hanong dewsau ribhoi district kabahap hapo ka CNRD block umsning kumban penkenmau ki khatsan teli ki longyeng hakatei ka snong kila sakta hakajingwan lenshap kendet kensan ka eryong hakamiet jong ka shipho terik uyayong kabahap ka sngi ublei bar kabla penjulor haki babun ba ki trum yeng bar ka jingpen khlem ki ding ba ki badon ru ki bala bhen ye ki ying ki nongsong snong bar kumju ru ka jing sakot kali haki surok ba bar kumju ru ka jing khlem ki post electric kabla wanra ka jing dom hakatei ka snong tang kumba sausngi ki lanot nakate ka snong kilayo eka jingirap da kitin sop ying naka KSU bat ni kinong mi khmat ka umsning constituency layethu urang ba snong uba AB warjri habakran shikilat pathai khubor ta sai selpat nakaleang jungi kongka torbar snong nong dosa ngimla klemda perpau jing sngomo sngoburam halor kejeng don lang kejeng snok tilang kejong ki kato kat ne kun hon ha ka bedei ban yarap na ka banta ka snong kejongi ha ka bedei ban penyo jingrap na ka banta ke jingjia ke balajia ka spotre ka balong sngiblei ha ka bedei bat ka jing wan jong ka eryong ban lit ban lot iki kisam po snong po thau kejongi ha ka te sngi ningkong ila penmi ya ka khubor ha ka bedei ban wat kilat jingrap na kibor kibahalor khamtam kabidei bo MLA MDC jongi baling ba jogni kapor ngimla klemda ai khublei pat hadin bingila yo ke jingrap kumta ngimla klemda ai khublei ki artli ki bentai ka bingila yo banirap kawei ya ka KSU umsting circle ya ka ba maki kilawan bano jingrap sa kusnong kujungi lingba da kitin adu shipho ban ka bakila ai na ka banta ki longyeng longsam jungi ki bama ikni kijin yo kundu ha ka bedei ba kani ka jing one let no ka eryong na ka banta ki longyeng longsam ki jungi ba kumjoro ngimla khlam da ai khublei na ka banta i MLA ba MDC jongi ya ka ba i la ai jingrap saka darbar snong sakini ki longyeng longsam da kitin ki balong hadu arpu sau ban ila ai bakala long ka jingker khu pangila yo ru ban sam sakini ki longyeng longsam ki bamat ikini ki jing bamat ikini ke jingkendo bakala long sisa ka jingker khu bakila la ya ka ban penthamai biang ban tap biang ikini kitin ki bathamai ya ki kisam ki joki ki balajar lapra bakadu harwai ngimla ru kan da ai khublei na ka banta jong phi boro dise ki bayu i lingba ka ni ka news yang ba pilai kersan yang ini limba ki jingduai ki jongpi bangilong kumne kum bangilong kinong song snong ki jongi kilong kumne kum kilong ki abet ya biang mentang kamtam bangilayo kini ki jingrap dai limba ki jingkersan jongpi limba ki jingduai ki jongpi tangai kersan ini dan ngai kenmau ya snong ki jongi la kalong ka berit ada nginang la susu na ka banta ban penkrau ha ka biadai bat kikam baniatrai na ka banta ki imlang salang te khublei sibon kublai si ajar ngo halor kini ki baro kublai